kad banang mi kisngi kipor kane ka pyrthei jongi kala nang jot lenter bet man laki sngi namar balai lingbaki activities lane ki kam ki jam ka ba ngi ki breu ngi le ladang le ki nu kama ka bai dei bat kham tama ka bayesna ngi ki breu bun sin ngi shai pen jot bai lane pen julor bai ya ka mai mariang ka por kan sapoi ba ka mai mariang kan sa pen hiar pot yang ngi pai ba na shal dong jakane ka slap pyrthei bat hakata ka por ngin mla ban phet lane ngin mla ban re shano ru anda kata ka por kala poi hang ne po pyrthei bat balai gini ki ekin sajia hang ne po slap pyrthei jongi namar ba mangi ki bre ngem sangai lan ngem stop shu ya ka jing penculor jongi ya ka mariang bat pej menta hakilan jaka ritha utha ula shu lenter bai namar ba ka jing pam bathar jong ki bre ki ding ki set bat kum joru ka jing thang lan ka ki tedam ki ba pher ki ba mi na po ki karkhana ki ba pen khloit lan pen rem ya ka pyrthei bat kum ta anda utha ula twalot ka sapelong ya ka duria bukan at pelong bahkan sawan kata ka mega tsunami lane kata ka tsunami ka baheba bat ka bansa selat na phangru ya ki jaka puta ki badan markha ba ka duriau hang ne ha po ka pyrthei ki jong bat dang men chim to yau chu ne bnai oktober ka khubor ka ba shir khai kalami na po ka ri america ha ka ba ka US geological survey kala ang ba ka tsunami lane kata ka mega tsunami ka jing at plung chuka ka sa selat ya ka east coast lane ki line ya ki jaka ki badan ha ki line east ki ba kuntup kum ka New York Boston ter ki badan po kari Amerika kita selat na kaneka jing at plong ko ka baheba namar ba kaneka jing thai jo ulum volcano balap thai po Canary Island balai iru ba ka to ka lava la ne ka to ka ding kala to chapo ka duriau hapo ka te ka Spain marlaong balada kaneka ding volcano kam kutsu na ka jing mi jongka na po te ulum volcano La Palma ka mega tsunami klampep kan sa hit ne kan sa lake selat ya ki jaka ki badan haki line is jangkari Amerika bacu syuru kini ki data dan kita ki information ki ba kaneka US geological survey kala itu ba kaneka mega tsunami kala ban ke lane kala ban wan tang sapo kari Amerika ne kala ban lake ru lane lake hit ru haki nu ki jaka hakalang sodong ka pyrthei ki badan markhab bat ka duriau bat kan thop laru kari India jongi ka dei ka wei na pedeng kiri ka bahasa ka lain mongor lani ka bahasa kerkot bet haki lai benta da ka duriau ba Indian Ocean Bay of Bengal ba Arabian Sea bat kumta kari India jongi ka dancing ma namar ba hakan no ka por kaneka tsunami kala ban wan bat lyngshop ya kari India jongi bat kaneka US geological survey kala ituru bakala pen iru ki data ki ba mynshuwa ba kaneka pyrthei jongi ka dan hadu prateli ki kontinen lani kita ki doba hendrai mentangi dan sang nyau teli kata ka we ka kontinen lani kata ka doba kala ngam sapo namar ba ka duriau kala kiu lani kata ka duriau kala kiu sejrong namar ba ka jing cekitha ba ka sapelong ya ko bakan kiu bat selat naphang bat tap lot ru ya ki jaka ki puta ki balong hapo lani ki badan markhabat ka duriau ba bacu syuru kini ki data lani ki information jangka geological survey jangka ri US kila itu bahkan ka mega tsunami kala ban ke tang na ka daw jangka jing jang utha lani ka jing mi jangni ki volcano ka balane light yo tam hapo ka te Canary Island Spain hendrai ki daw kila ban dai sara ki we ru kat kum ka jing jangka ka US geological survey bahkan ka survey kala itu ba ka we ka daw ru ka bahkan ka pyrthei jongi ka abjing mal ne ka bujing ma deling ba ka jing khi jangki ki tectonic plate kini ki tectonic plate ada ki gini ki tectonic plate kamot jumai ba ke hang ne po slap pyrthei jongi ba anda jumai ba ke kamot ka sapelong ya ko duriau bahkan ki ba kate ko duriau kan sa kelas ka jingat pelong bat kat sawan ban selat naphang ya ki jaka ki puta ki badan markhabat ka duriau ba bat hagane ka video ro pilaban I bahkan ka duriau menta kelas dang at pelong ba pilaban iru bag ki duriau ki badan hajan ka kendau ki lar ngatlot bat kinsan ka sawan ketika ka baheba kata ka mega tsunami ka selat yang kata ka nong ba bat kene ka dai artat ka video ka balasna ban pen I ba anda kene ka tectonic plate ka khi kan sa penlong ya kata ka duriau bakan kela kata ka mega tsunami ban menta kendiat ka jingkali ka lech piki pai ba hato pia menjor ya kene ki ege baro ba kene ka US geological survey kala ang ba ka mega tsunami kala ban khi haki no kene ki por ba haki no kene ki benta chakane ka slap pyrthei jongi ya ka chubab saya komen hapo chakane ka video bat kene ka US geological survey kala ro ba kene ka pyrthei jongi kan sa jarna tang na kene ka jingwan ka mega tsunami hendrai na ka jingwan na ka jing phalang ki sngi ki ba khlain bor ba do ka tata do mentaman neru kene ka sngi ki jing phalang na ka sngi ki lo ki ba khlain bor hendrai ka te ka hau na ka ta ka air ka ba kop
kum ka blanket ya kaneka slap perthai jongi bar tin science kaneka atmosphere bar anda kaneka atmosphere kala stang kita ke jing phalang ki bakhlain bor bah na poka singi ke sa thanglot ya kaneka perthai jongi bar hakata ka por kaneka perthai jongi ka sakala long kum umet benang mas ka sa saulot bar amdan jing em shu khanderu bar pet na kai ka da ho mas amdan jing em na marba apa umas kamdan kaneka air ka balong kum ka blanket ka batap kum batap ya kaneka perthai jongi bar kaneka US Geological Survey kala ang ba ladangi ki brung ngem sanga ya ka jing penjulor ya ka mariang ngem sanga ya ka jing penmi ki tedam ki ba ma ki tedam ki ba mi na po kali ki tedam ki ba mi na po karkhana ki ba ma ladang ngem penduna no kateka air ka ba kup ya kaneka perthai jongi kum ka blanket lane kataka atmosphere ana kelas tang tikna ki jing phalang na ka sing ki ba khlain bor kin sa thang na phang ya ka perthai jongi baro kawai te tangki to shwa khendian ngal ban batai halor kaneka jingwan chaka mega tsunami la ne ka jing phalang nang ta kising ki khlain bor ba ki ba wan hang ne posla perthai jongi tang ki to shwa khinde ada ban batai para shwa banganya singap susu ya kita ki theory la ne ki jing ong chaka ne ka US Geological Survey ki badang bon ba khinde na shwa IP ba pen light ada episode na ka video share ba ya kita kinang pai thamai pat so ba subscribe nak mata punya issue kum kini ki video haki singki por ki banang wan ba mentangnya singap susu ya ki theory chaka ka US Geological Survey haka bakane ka perthai kan sadam mat sakane ka weka theory ka ba kini ki US Geological Survey kila ang syapang kane ka jing damno chaka ka perthai haki singki por ki banang wan mat kata ka dai syapang kini ki asteroid comet meteor lane kita ki mau ki bana po haw bat ki ba bon ba badan da ki billion trillion teli hapo kata ka haw bat ki basak ma kelangru hapo ketika haw bat ki badan ru ga jing he palat banyak ne ka perthai jongi lani ki ba he palat lai phau sau phau sha banyak ne ka perthai jongi bat kane ka theory ka dei ba ki ne ki mau ki ya sakma ba hapo ketika haw bat bun sien ru ki sha wan ya lenti nasane sha jan slap perthai jongi bat tahun us nam arajar arpway la lai sien ne sau sien ki ne ki asteroid ki lawan ban ya lenti sha jan jang ne ka perthai bat kala bu jing maru ya kan NASA bala se unu mau ya kumno usu hab la kawan hab spot perthai hendai ki NASA kila ong ba kini ki mau ki klam wan hab spot perthai ba hendai ki suwan ya linti nasane sak perthai bar ha oi haki por ba men handai ru aka jok ki dinosaur ki do jai dai na ka daw ba kini ki mau na po haw ki wan ya linti bar hendai ka jingwan ya linti na pedang jok ki mau ki bana haw kumbakat tu kan terlibat kelawan head ya kan ka perthai jongi baka sapelong ya ka perthai jongi bahkan prapom bat long kumbawai perthai bat kimrat dinosaur ki dojat bagi neki US Geological Survey kila angpat ba menta sasisian hagino ki por ki neki mau ki bana po haw lan kita ki asteroid kila ban wan ya lenti biang lan kila ban wan head ru ya kan ka perthai jongi bat anda asteroid la head biang ka perthai jongi kamot hakata ka por nginom lai ban pet bat kan ka perthai jongi kan sa prapom kumbalong haki jok menandai choki jok choki marat dinosaur